Kaki sujong Southwest Council District kalai por shibnai ka sorkar bakadai ban bha noi kai no aka wei ni ki school badan hakithan Mausanram East Council District kabakerteng ka Nongrem Wording Government LP School na marna do baklat wei ni ki no hikai la shupha nongrap ni volunteer ban hikai ki khenna kani ka jingai por jong ka KSU Southwest Council District kadai hadin ka jingo jor na ki palpa bat ling ba ka jingrap jong ka KSU law ba border area circle kilayo jingtep ba ka Nongrem Wording Government LP School kala syai kunswat klamdadan ki no hikai ban hikai ki khena school aka Nongrem Government LP School bala ongru ba ya ka ni ka school la seng na do usnam ka khnai spanya puar Shushu ka seng kalalam baka jing bamdan shu nei kai kadai na do tayo baningkong jong panai jiliu arjapsan a kabau nei kai ubahi kai ula khla no na ka ne ka perthai but hadien kata na kaliang ka managing committee kala shupha nongera ban hikai hapokan school laban ong ba da ka jing bam bha nei kai ha Nongrem Wording Government LP School kadai ka jing bam khmi but get clear lam kinong mi khaman bat ka sarkar ling ba katanat puli puthi nakaliang ka KSU Southwest Council District ling ba Education Secretary usamla Evans Roy Nongrem Education Secretary kalapan pau ka jing snow diaw ba hadien ba uway ni kinoy kay hapo ka Nongrem Wording Government LP School ka ba katkum ka jing pentem jong urang ba snong uba ki sotun long ba ka ni school hadien ka jing klan no no hikai ka te ka school kam shimdan shu kinai kai ban hi kai ye ki khenna la kumba sau banai ai ka ni kala wanra ka jingdo nong ka ba khrau ki khena school Kanu penai tak hamdan dikasih ni. Lai menai. Tip sila ayu bantau penai penai ikai. Insyong ya kai kuat ru pan kai. Penai ikai. Pi la duk duk kijing kuli ni penai penai ikai. Aduh. Abu. Insyong kelas 5. Nggak kerteng di festina ndok mo plan. Ngasong kelas 5. Ngi kerpa di sarkar bakin isin yang gi bakin hai ini kai namar mental live nang dan hikai bagin yo ban pede bikin play ka kerteng jonga deli algas dona song sa po Nongrem Wording song kelas 4 nadu ba laklat no ino hikai po live banai sa bit don no hikai su ngipar ka sarkar ban pha no hikai no nang mangin nang start na kerteng aja hun karya song kelas 5 tentang lain dan kasih ikut bawan hikai dan sedang kiwe school kita hikai ini parne sabi kakak jonga kadai ada uwan balajit nasyong kelas 4 kosorka isun elem patu kano yang nong hikai ke school jongi nama mengisi sabi bat him don nong hikai isun lem yangi tang kita kentibli kocong nakaliang jong ka KSU Southwest District ngilayo ya ka jing ujor na kitu kartu katne bat kunjuru ngilayo ban wat jing tiep rangkat bat ka KSU lauba border area circle halor ka jing bomdon nong hikai jong ka wei ka school hakite kithan Mausanram ya ka balatip kerteng kum ka Nongrem Wording Government LP School ya kaba ngila ban ong ba kadai ka school kabla seng na du usnan cijar kendai Spanya puar bat kajing bomdon nong hikai shu ko to school kadai hanadu first week jom benai Jun hadin ba wei nong hikai jom katai ka school ula klatno dai kumban penpau ne ba kalom ka ik ka ba susi ba haduk menta umpadon nung hikai na kaliang kasokar bakan pha te na kaliang ki hadin ke jingyo yakran rengkat ba urang ba snong jong kato snong ba ke sutun ayo jingtip ba ya kato school haduk menta mene la shu pha volunteer daka managing committee berkumjuru
da kinong yalam jong ka snong ban siu tu lop hi te kani kalong ka ka jingle matla na kaliang kitanat ki badai pej kum juru na kaliang ki nung ikmat jong ka to ka than te kumban supan kan mau ba kalong ba haki sinam baladap na kaliang ka isu so West Hill District kalayo ban lek marmot ya kawai na ki school sorkar hakite hikitan bahap hopok kamau senram CNRD block ke kumbaong ba kadai hi lese kadai hi kajing bom sudnyau lane kajing le mena jong ka sorkar kam ya kitu kisnong hakitu kitan ki bom perlat kali te ka karwo ka besai na kaliang ka isu so West Hill District kalong ba kin subha ban pha lengba ka office jong education school of zar jong ka East Hill District ban kin subha ban pha no ya kinong hikai hakate ka school hapo sudnai lem kumta iladai ban pha da ka jing tho nang ba na kaliang jong ka seng yin shintino ya ka to ka school bat yin pha volunteer da ki dokot ki blanang ba start jong ka seng nang ba kanom long ka jing du nong ka bakrau nani kanom ja kata ba ki khana school kin pep no ya ki jing puli siteng por sita itu ki breu ki badon hakato ka than kin yo hi kajing nang jing stap kum ki wei pat ki sen kanu kalong kajing dunong ka bakrau ya ki khana school bat ki nong song hakato ka jaka namar kajing le matna ka jong ki nong ikmat ki badai pet hakato ka jaka namar ba kumbal nitip na kaleng jungi bala kumba saupnai ai haduk menta umpat don kinong hikai iban ai ya kata ka jing start ka bapaka na ka benta ki khna hakato ka than hi ban hakato ka snong hi wei